bai bah bahado kan iklimat ka school ka yang inoi ka gidon dikena ilami nakoi ka puar sawi puar bat kalong ke mo snap ba mene ka di mare po ni so ba nakran khaman biglai don dikena berdap ya ka degree bat berdap degree BA become BSc unta takter nak than nok kendong nak snong ngebalap kendong kumne kalau nggak baik ada kata jing syakri ya ki khna ki baret ki khna lo ka jing syakri jong ki ya ka pule puthi nak banta ka jing bha ka jing niat bat ka jing mentuai jong ki hi shimet i ka yang sem jong ki ro te bat ka celebration kam boong manta kam dei hi bangkut manta kasngi hindai kan yai ni na koi ka pors ka wai pat bat ngadu manta kasngi pade le sa apusan snem nirang yo mat pade seuso kadang kat badam don ke KSU ka jat beriu ka jongi ka im balai ngala banong ya kan ye nabar habang apet ya kiseng balang baper ngai i ba balai ka KSU kadang kiu bat kadang ne mar ba ka don sha ya ki nongelam ki ba yo i jingai ki ba iet ya ka jat beriu ki ba iet ya ka jella ban ngila ban ongru banadu usnam khat khandai spa anyo popra baseng ya ki KSU ka KSU kadang kiu rasang kadang yang kadau hadu kane ka klip mat ka bamenta namar balai kadai ka seng ka bamdan ya kata ka corruption kadai ka seng ka bamju involve ka politik